Hagan ke John Med Niawan Krui Hakamar keduan kedupat Jong try kendra jong Yesus Kristus ubadon rengkat bangi hagadur jong uneu kepu Niwan aingo eme ko Yesus nak benta ke jengai mamela thesai halor jongi iwe pewe Hagan ke tayo ke baladep kene ke sengi ke baladep mila kerku kerdo engi Mila shisha kijingai jome nakapor shakapor Jisu babha kadanot kajongi kadap tagi songo nabaleng ba ine ilat jong kajing simbanta jongi haka online adoration me thesai bon ke ha kiyeng kisem kajongi mila ngap kijing kerpar kerpon kajongi mila karku kardo kiyeng kisem kajongi ke khon ke keti kajongi mila kata ke tu bapang bashitom Bila sengap sisa Yesus babha yangi wei pe wei ni aingo eme ni mane eme penon brom eme a try Yesus babha naba melong ublai try kan rat basngo sne yangi basngap ya jing duai jing kerpar ke jongi na banta kane hini onglang ngiaro eme go Yesus ngisongo eme go Yesus Ngai na me go Yesu a Yesu babha milong lok basisha bom chu eno yangi milong shisha ubulai bedon rengkat ban ngi namar melakular mendon rengkat bat ngi hado bawai no kapathai Yesu babha bangi wanlang hakan ka janmet ban simbanta hakan ka online adoration ngibo ya jing temu ke jing kerpar kerpon ke jongi hakmat jong me menta
ngidon bon kibre bron kam jing dua jing kerpat ke jungi jing asai lem ke jungi kum kawai ke balang ke barit lang bakan ke online adoration jisu babha bilong belai bisnei misngap yang i wepewe bisa skor jing dua jungi me penurlong jing temu ke jungi jisu babha na ru ka nor ke jungi hakan ke por ki kwa ban ai ngo ya ai nam me na banta ka jing long blay na banta ka jing isn ai na banta ka jing karkhu kardo ka jing ai ki bangim la nyo sho ha ka jing im ka jungi ni sim banta lang na ji shit hem ban ruai ai ngo yo blay track and rat na mau long blay basbun bas babha mangi wei pi wei sim banta ka ni ka online adoration na ji shit hem ni ai ngo ai nam yo blay ha ka pang shitom ha ka duk ka suk ha ka janjar ka kerdo ha ka jing shitom jing shipa ka bensim ha kino kino kilat ki khep ki bangidon ina ngo yo blay try kan rat namar ba ulong blay wis nei un tha sai halor jingi jingi e jingu na banta jingker khu kardo ki ba kla yo klem la ban nyo shu ya kataru ikta ki ba ro ngai ngo ai nam yo try jisu ta mi shimenta ha ki jingruai ai ngo jisu babha hakabat jong me mentar jan me ngidam krop ngai ngo ai nam na panta jingai e mamela thesai halor jingi wala bon nangi nglayo e jingkar khu kardo badon na pedeng jingi ru kibam yo e jingkar khu kardo na ba kipan re jisu babha ikwa hi manai nam man mani man punon brom me nama belong blay badap dak jis ne yang iwe pe we hagane ka jan me jisu babha ngiwan lam yesibon ba ki breu ki badon
ya kajing don kam kajing asai kajing adwai lem kajongi kum kawai ka balang leng bai nei online adoration try Jisu babha ngi kwa min kata min kaner min serpot serpai min kerku kerdo min phai kajing ai jong mi sha baro agi bishe menta hagan ka jan med thasai kajing ai jong mi try Jisu babha halor jong ki hajing pang stom ki pakai don hajing duk kajing kerdo pakai shem hajing jing jar jong kajing im barha bon kiliang ki pakai kando Jisu babha tu don rangkat bat me bat ki thasai halor jong ki ya kajing ai jong me hagan ka jan med ngakwa ben kerpa ru ya baro ki basim benta hakan ka online adoration bakini lej sha ka chat box jongki ban page ya ki kerteng jong bun ki breu ki ba kerpat jingduai menta ka jan med ngiyo jingduai kerpat man kasngi blai bat ngia duai kerpat tak baje kerteng ya ki hindrai hakan ka jan med ngakwa ap we pe we benta hakan ka online adoration ban lej page haka chat box jongpi ai kerteng jong ki breu berbanduai lem ru nak benta jong ki kum kawai ka balang ho ngi duai nak benta jon kam jongi jong kai ngasem jongi hindrai ngi dei ru banduai nak benta iwei pe wei benta lani babu jing thmu benta jan med banduai nak benta jong ki ngakar parit ye pi wei pe wei ki badon haka mobile phone le chaka chat box jong pi pinyo i kerteng jong sibon ba ki breu kiba don kam jing duai haka men sim jong pi to duai nak benta jong ki pule yak jing thmu ka jong ki but ai ti yak jing duai jong pi terwai jing duai jong pi how Jisu namba kan simpor yang i kam tam yang a banjer kerteng ya iwei pe wei na preng jong pi ba jing thmu jong pi hendai kum ka balang haba Jisu ulakular haba ar ne laingut ngi duai hangta undon rengkat bat ngi wat ngin tet bat ngin pan ba Jisu sa ai yang i yang jing don kam jong i te kum ka wei ka balang ka bashir hem pule yakini ki chat box yakini ki chat jong ki para bangai jongi besim benta berduai nak benta jongki hakan ni kejan med ngi kwa berduai kerpang nak benta sibon bagi kena school ki pengkre nak benta ke exams ke jongki kelam belajar kerteng ngakwa berduai kelum kam tam ki kon ki kti jong ma pi wei pi wei besim benta hakan ni ke online adoration ki kon ki kti jong pi pengkre nak benta ke exams banyo khet ya uso babang matiang jong ji trestom ka jongki hakan ke jan men idwai nak benta jong pi ahmad jong Jisu bon the say hello jongki ke jingai ai ke jongu ba maki bala trestom 3 minute kin kan mau ya ke ai ke bakila kre bakin la ban tho ya ke ai ke ba ki kan mau ba kisno tho klem kano ka jing klem kano jing jenjar ke jing mun perkhat ke jongki kan long ka baklan ban bat makiru kin sotho kumno ban tho ba ke exams ke jongki ngi duai kerpat ngi bu ahmad jongki ngi ahmad jong Jisu yaki wei pi wei ngi duai kerpang ru nak benta ki bapang bisitom ki don bon ki baterwa kerpat jing duai hagan jan met klam najar kerteng yano kum ka balang akwa ya pi ba pin page nak chat box jong pi ban pule hagamen sem jong pi kum ka ing gasem ban chim benta ban duaya sai lang ha kerteng jong Jisu don bon ki bapang bisitom ki ba kwa ya jing ko jing khia la bon tayo ki sim benta hagan ka online adoration jongi bar ki dang yai kerpat ki dang yai up ya kata jing ko jing khia ngi duai nak benta jongki bapang hayeng hasem ki bapang ha hospital bau Jisu un kata un kener ya pi wei pe wei bapang mustom bapin yo no ya jing ko jing khia ngi duai nak benta kaman sem jong itu kibala klat no kibahing sem ke jongi bau Jisu un hai no kloi ha kum kini kiban sem ya ka jing jata bum jukut ngi duai nak benta jing ngeu jongi khon ke kiti ke jongi hayeng hasem naba kajing jam ngeu kapelong ki
makin dok mensim, makin ting, makin xem jenja xem lanot hakajing im jungki hindrei kajing e angeu lang bakajing jing duai jungi kilong giba shlur kilong giba smart busting kila ban yo hikam ke jam ke jungki kila ban 3 minit hak pule puthi ke jungki ban amdon mano ban iben ikho eki lang bakajing jing duai ke jungi giduai kerpang e nak benta bon giba langop hakakiat kamtam e ukpa jungkai ingasem kikon sendrang jungkai ingasem kejungi kibalangop hakadi kiat di kanja di drugs ni kan mau hakum kan kapor bau jisu babhaun taun kaner yaki bakin yo ya kata kajing klan jong jingmu berkat jungki bandrai no sisndon ban e no ekine jing sneu baro ni duai nak benta gitu kibadon kam ban yo ikakam kam tam e gitu kibapan kre nak benta ban mare la khat khandai tarik kam pulit don bon kena samla jungi kanthei bat sendrang kiba la praktis ban mare ban job ikane ka thong ban yo ikakam ngi duai kam tam e ikon ngi ti jong phi ba simenta kan ka online adoration bau try jisu babha unyo i ya interestom melabaski jungki bau jisun play kalat guarantee makin yo ikane ka kam ba makin la ban yo ikata stamina ban mare makin sempang kemudian ban thoi ke exam ke jungki bar interview ke jungki jisu babha tu ai bakalat guarantee kan play nak benta ikon samla sendang kan thei jungi kamtam e simenta hakani ka online adoration jisu babha tukta yaki yeng sem bapat bapra ke jungi ke yeng kesem kristan ke jungi pamdon jingsuk pamdon jing song tho jingmut kata jisu babha hakum kani ka yeng wan chongkhet biang tra jisu babha hakum kani ka yeng kesem khnang bakandon ka jingsuk ai tra jisu babha ngilong bapop ngilong baduna ai ba nang ne shkamat tra jisu babha ka jing im jungi kan kala kum kita kristan ki bashirhem ki kristan ki balen lade ki kristan ki bamkwan ki kristan ki ba e yame nado batanut ki kristan shisha ki ba e ya kayu kris bakot jisu babha tu don rengkat bakan ka yeng kasem kristan ka jungi bashim bentah ka online adoration bar kum ka balang ka badwai nak benta kini ki pa kristan ki baron kam ki jing duai jungi thesai halor jungki ki jing ai jungme te benta ban shimbenta da jing shirhem hagani jing ya duai jungi kini rawai ka wei jing ruai kerpat nau jisu
Ini ang lang sa isin nagmansim badap da jisungo e oblate dragon rad. Ngiro eme ko Jisu. Imane eme ko Jisu. Dan buram eme ko Jisu. Jisu baba. Tushashkor yek jing dua jing kerpat jungi wei pe wei hakan ka klip mat. Jisu milong blay badap da jing snei. Milong blay ba eat. Milong blay ubam ju ino. Wad yang kinong pop. Henry kajing blay jung me hakan ka klip mat. Kakwa yang bangin tur chame. Hakan no kom bangilong. Langilong kinong pop ne kiba duna ne kiba pang bisitom ne kibriu kiba jot bapra hajing long men sem gujongi hagayeng gasem gujongi Henry Jisu babha hagani kapor leng ba kani ka online adoration mekwa ba mangingin wan chame manginyo yame manginyo snow yame kamtam Jisu babha nabar melong ublay badap daging snay mekwa yangi ban nam hagarteng jome nagbantay jindon kam gujongi sachi sen biang ngagarpat ya ki para bangej baro ki basimbanta kani ka online adoration pule ya ki chat box jong pi ya kerteng jong para bangej jongi ki bron kam ki jing duai jing karpat ni duai nagbantay alade nagbantay kayeng gasem ndrei ngin simbentaru dak binga duai lang nagbanta iway pa iway kum kabalang nginde benlong ki basbun banduai nginde benlong ki balen lade banduai nginde benlong ki bakloy banduai kamtam nagbanta para bangit ke jongi habang duai lang hakawe kasur hakawe ka bor hangta ki kampala ki jia hakachim ke jongi te hakum kani khilimat kapor kapakentang kum kawai ka balang ngidem krup ahmad jong Jisu pan ud ban nam nagbanta kijingai mo the say halor jongi ngiduai nagbanta kibas ngosi thang naba don kijingjia bas ngosi hakajem ke jongki ngiduai nagbanta kibadon kam jingrap kerke kamtam kayeng gasem kajongki kikon kiti jongki ngiduai nagbanta jingkela pamud jongki kon kiti jongi ngiduai nagbanta kijingai banta ublay tragan ran tha sai halor jongi wei pe wei bagi khon kiti jongi kilong ibudon buram don akor tip breu tip belai tip sengi betreistom 3 minut ki khon kiti jongi kinam lab methan ha pelut ke por jongi ha ki mobile phone lane ha ki tv bagi long kita ki khon ba tip sengi kiba pelut por ha ba duai ha ba pule yak tin jong belai kiba smart basting belai chakamas ba khoj banduai rosary ba khoj ki khon kiti jongi bagi long ki nuksa kom ki khon kiti ki ba Jisu kwa ba wong sha ai khana bakin wan changa ni duai nak benta ukpa jong kayeng gasem ka jongi ula ban simbenta lane ula bandom simbenta menta kani ka online adoration jongi ngidwai ba mau susutho ekeleng kor ba uba aku mukpa jong kayeng gasem pendap penbiang hagabam kadi kup gasem kamtam eru kumu reshot jong kayeng gasem ba mau long baklan haji mensem ngidwai nak benta kakame jong kayeng gasem kakame kabari kabakedup ya kayeng gasem kadon kam ya jing koi jing khia kadon kam ya kajingai don kamru kajing na ukpa nagi khoni kati memakaru kala betin banila mi khoni kati kum ngakame kaba yalam yagi khon shakajing ya Jisu baru ban iwe pat atra Jisu babha hagani kapor bangin yo no jinggar khu kardo jong me tupai ya kani ka balang
kajong me kabashib menta hagani ka online adoration to the say kijingai jong me ha kitu kibadwai nak banta ki weiru the say halor jungki naba kim shem la dwai ta na banta kajidon kam jungki shimet hendrei ki dwai nak banta kitu kibashib menta hagani ka online adoration hoi barong it kwa banyo ke jengko jengkia hane ka mon ga jong mitra jisu ba ibret teli menta kan jan med ha ka mon maklan bor jong me ba kat kom ka jing ibet ibyang ga jong me men ai hello jingi ka jingai ga jong me te menta ngi dum krup ha kamar ga duwan dupat jong me tra jisu to korku kordo to kner nik sang ti baklan bor jong me hello jingi we pe we te menta ngi dem la ki ko siu menit ruai ini duai ya kajing ruai to ngindem ngin yamane Ablay da kadang sakramen pella mela buat pedeng jungi ya kejingkan ma wajing syasitong jombe joya ramingi man burong me kamen pakasna jombe kenang mangin yo para bo yang iso dan isespa mewe muscha junam la junam